Ha ka snem 2021, katba nga nang leit ïew markasa ban leit thied dawai, ha kaba nga shong kali na ka station shnong da ka local taxi. Tangba da poi ha Lawtrap, iwei i kongthei i ap kali hangta harud surok bad i la pynïeng ïa kata ka kali kaba nga shong. I driver ruh i la sangeh, ma ka ruh ka la kiew lang ban leit ïew markasa. Itai i kongthei i kit ïa ka pla kaba khia bha, tangba ngam tip i thep aïu shapoh. Mar ïa poi markasa, baroh ki passenger ki la hiar lut. Itai i kongthei i kit ïa kata ka pla kaba khia, la isynei sha ban peit, tangba ym don ba ïarap ïa ka. Nga ruh nga shu bud nadien jong i, kumno re kumno ka kum phai dien, ka ïohi ïa nga bad ka ithuh ruh ba ngi shong kajuh ka kali ha ka por ba ngi wan ïew. I la ong ïa nga, sngewbha seh bah ban pynrah lem kane ka pla jong nga. Nga ruh nga la ïarap ban pynrah lem ïa ka. Kaei kong kong phi thep, ka khia haduh katta katta, nga la kylli. Nga wanrah jingbam Khasi ban die ha i dukan sha, ka la jubab. Namar ba ka khia ngam banse, nga hap ban pynrah na kawei ka dukan sha kawei pat haduh ban da lut. Khatduh i la ïawer ïa nga ban leit dih sha, nga ruh nga khlem kyrngah. Ngi la shongkai hapoh dukan bad ngi la kren ïa khana. Nga la ong ïa i ban wanrah kham bun noh la shem taïew, ngan shim lem ban wanrah sha shnong. Ka long kaba sngewtynnat ban ïakren ïa khana bad i, hynrei kaba pynsngewmyllung ïa nga ka dei ba i dei i khun baduk. I pa jong i ruh i la khlad noh ha ka por ba i dang dap 11 snem ka rta na ka daw ka jingpang. Ryngkat bad i mei jong ka, da u kba uba ki shu thied, ki dung ïa u ban ïoh shet ïa ki jingbam Khasi ban leit die sha ïew, khnang ban ïoh pisa ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ynda la mih sa kawei pat ka taïew, nga la leit shim dawai biang ha ïew markasa. Tang mar ïa poi nga la wad ïa i, hynrei nga khlem lap satia. Dei ynda jan miet nga la ïakynduh ïa i hajan station, bad nga la pan ïa u jingbam Khasi ba nga la phah rah naduh ka taïew ba la dep. Hynrei nga khlem ïoh shuh namar ba ngim ïoh ban ïakynduh naduh shiteng sngi, ka la dep die lut. Nga la ai u number phone jong nga ha i ba in shu phone noh ynda i la wan biang ha kawei pat ka taïew. Ynda la mih kawei pat ka taïew nga la leit shim dawai biang. Ma i ruh i la phone ïa nga ban wan shim ïa kaba la pynrah. Nga la leit bad i hajan station bad pynrah lem ïa kata ka pla. Sngewlehraiñ ruh shi bynta ba peit ki briew ba ngam ju kham kit pla ha ïew. Namar ba nga la ïoh ïa u number phone jong i, nga la propose ïa i, bad ma i ruh i khlem kyrngah ïa kata. Nga kmen ka mynsiem haba i la pdiang ïa nga ba ngan long uba ïeit jong ka. 3 snem ka jingïadei jong ngi ka la ïaid, nga la sngewskhem bha bad ngam sngew artatien shuh da kumwei pat. Dei ha ka snem 2024 nga la leit ha Mawkyrwat. Katba nga dang shong harud surok ban ap ïa la u paralok ban leit sha ïing ïathoh, kyndit kynsan nga ïohi ïa ka ba ka shong kali bad uwei pat u briew. Nga la phone ïa i ban kylli shaei ka mut ban leit, hynrei ngam ïoh shuh namar ka la block ïa u number phone jong nga. Ka mynsiem jong nga ka la sdang artatien haba ka leh kumta. Ngam tip la i dei ba ha ïing ne i samla ruh, namar ba nga khlem ïoh shuh ban ïakren bad i. La nga phone katno katno ruh, hynrei long lehnohei. Nga shu khuslai marwei baroh shi sngi haba ngam tip ïa ka jingshisha. Hadien 3 sngi i sa unblock ïa nga, bad dei hangta nga sa ïoh ban ïakren bad i. I la sdang ban kren dukhi bad leh dom ïa nga. Nga la pyrshang ban pynjai jai, hynrei kam myntoi, wei ba ka la sdang ban shim kabu ïa nga. Khatduh i la ong ïa nga kumne, sngewbha klet noh ïa nga, i mei im sngewtynnat ïa phi ba phin ïaid bad nga. Bad mynta nga la don lad shawei. Ka dei ka sngi kaba dum tam ïa ka jingim jong nga, haba nga ïohsngew ïa kita ki kyntien. Wei ba nga la ïeit eh bad nga don ka jingkyrmen ba dei tang ma i ba ngan ïoh ban ïashong bad sah ryngkat baroh shirta haduh ki sngi ba kut jong ka jingim jong nga. Ka mynsiem jong nga ka sngew ba kan sa kad arliang. Ngam kwah shuh ban don ha ki jaka kiba bun briew, khamtam eh ha ïing ha sem. Ngam ju shongkai shuh ha kamra kpei bad la i mei i pa bad ki hynmen para. Nga la pyrkhat ba dei tang kawei ka lynti kaba biang eh ïa nga kaba nga dei ban leh. Bad nga la rai ban shim ïa u bilor kiad ba ngan dih da ka kiad, khnang ba ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai jong nga baroh kin jah noh. Hamar ba nga la mut ban ang ïa ka shyntur, ka wan ka jingmaïa aïu re ba kam dei kaba bha ba ngan leh kumta. Paralok, nga ngeit ba lehse don kiba mad ha kum kane ka jingïaid lynti, kiba nga kwah ban kdew katto katne ki bynta. Nga tip don kiba sngewtynnat bad don ruh kibym sngewtynnat, bad lehse don kiba pdiang bad kiba sngewdom ruh ïa nga. Wat pyrkhat ba ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, khamtam eh ki jingdih kiba pynbuaid, kaba ma nga bad ma phi ngi pyrkhat ba kin pynjah ïa ki jingsngewsih bad ban klet noh ïa ki, hynrei phusa ki long pynban ka jingpynjot ïa ka jingim. Ka wanrah ruh ïa ka jingthad rong, ka jinglehrain bad ka jingpynijli. phai da kawei ka lynti haba ki jingsngewsih ki wan ha ka jingim jong phi, shah ïa kita baroh, namar ngi tip kim neh slem, suki suki kin sa jah beit, ym ba kin jah kynsan. Nga kwah ban ong ruh ba ngi tip shai shipor ki jingsngewsih ki jah noh, hynrei ki jingtah jingpeiñ kiba ngi shu leh jubor kin wanrah shuh shuh ki jinglehrain da kiba bun tylli ki snem.